UMP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency Dr. Ricky H. Sungkon hagalaitrek rumpang arjar penriu laiti de kecingtho Shugiri Raj Singh Menteri Berikmi ikutna Textiles ka Sarkar India rengkat kecingtentu bo untuklar halor kecingtengku cinge ka National Institute of Fashion Technology NIFT Shillong katkum ka dorkhas long katkum kaipot jong benai risau no opera jong snem arjar san ka institute kelahaban mat shibun jinge akor Pynïaid bad Jinghikai kabla kta ikor kom trikam jongkahi borok away long ba kaipot ka kedau ba menta ka tege institute ka trikam Khlem director ba Pura ba kecingmbom dan director ba Pura ka kta ikor kom Pynïaid ka tege institute haki ba bon kiliang long ru ban Nalor ka tege jinge ka kaipot ka kedau ru ba kidon bon teli ki kam ki bathli bar ki bom pat pendap ha ka tege institute ba kani ka onra e ka jingkhia ka kam nak menta ki nong trai ka dorkhas klong ba kidon bon teli ki kam hikai ki balaj ha ka tege chaka ai hikai ki bom pat la ban pendap de ba penlong pa di institute ban kmilinti na ki batrai contractual ka ba penhiar dor ya ka Rukom ai Jinghikai kumta na liang Dr. Ricky la kerpan no menteri ba katnan ban kmi bidia halor kani khanang ba ka tege institute kan long ka bayaj be guarantee Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka Rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya